Kohimen kopara ujisu ukren hangi mindakasngi bangi de bandon hapojongi ya ka jinglong baba ka jingkwa banlebha ki kam ngide bandon jingid ngide bandon ka jingyaide ngide bandon ka jingshisha hapojongi ban sautu ya ka nega pang ngila ban pai sha ka jimpule naka Shiti banigong jongu Paulus bakuid. U Paulus bakuid u maham tenge yaki beriu ba kadon ga pop kamda me yaka jingshang sang hapadeng ki beriu. Kabayade bat kane ngide ban soto don haki inga sem jongi bun jai ki pop don ki ba shong sang. Kabayade bat ka shong ka shoman. But hakaju ka dor don bun jait ki sang kakta ya ka jingim jongi. Don bun ki bruyu ki im haka jing sinyu haka nega juk. Don bun jait ki sang haka yai ki yen jongi. Haki kren ki kana jongi. Na marbale ni im haka tiat barim kumba ong o Paulus bakoi. Don bun ki bruyu ki im da ka tiat barim. Utiat barit upin siniu ia ka jinglong babha jombun ngut ki beriu. Wad lada ki stang daka jinglong babha hau kris suki pasuki ki kam id ya utiat barim kaba kila ino lemba ka baptisma. Badu Paulus bakudu om ngide bandon utiat batimai haka jingem jongi. Tiat batimai jangga jing shisha, tiat batimai jangga jing kuit, kabala ban pinrem bat pindo yau tiat barim jangga jimbut nam bat ke jimbishni bat ke jing siniu kabasin shari ke jingim jangi. Bun ke briu ki ya compromise bat kine baro ar. Warladang idon kata ke jing kot banlong ki kun ki ba pintre kam ya utiat batimai da ka jing shisha ba ka jing koi ni pat ni kam eat ya utiat jong ka jing siniu ki jing bishni ki jing tarais niu ba ka jing kwan lalot ba bon jai ki jing siniu badu jisu wang hangi ladang ilong ki bas sha sen shan da utiat barim ngin stang ban bishni ya ki wai ngin stang ban tarais niu ki wai Ngitrang tang ki kam suniu haka jingim haki ingasem bat kabayalam yangi bun jait ki sang omde tang kabayade bat ka shongka shoman henre habayade bat ka jingyade ubriu ngidon bun jait ki jing suniu kabalung hapojongi namar ni kam id ya utiat barim ya ka jinglong barim jongi Shisin bangi pediang ya jisu man ka kelekmat ngide ban traishitam ban vengno naka jingim jongi ya barro ki jinglong ki basinio kanamba ngin kemen hapo kemen siam jongi kabang istang ban yo I ya ka jinglong ujisu ka stang ban roy hapo jongi but kaya kabang yo I saudong jongi menda kalong ki brio ki kam id ya ka jing sinio ki brio ki kam id ya ki kam auria ya ki kam jimbrai bad kipin roy ya kane haka jingim jongki bad namar ba ka roy hapo jongki ki stang ban bit ya kiwe de naga taka daw ki inga sem jongiru kala stang ban jot bad ka imlang salang jongiru kala stang ban jot bad ladangi pe saudong jongi ngila ban yo I bun chait ki jing siniu ka roy stet haka imlang salang menda lese kala balong ka jing kwa ban di drak jingkwa ban dikiat bad ban shong sang bad kabayade bad ka shongka shoman yo I bun ki ba siniu kha ka nega juk ka ba menda badu jisu kot u weri ngi menda nang wad ya ka baba kabayade bad ka jingko jingkia ka ba uni ubriu ubalad kokti don bun ki bru ki bishni bale ki im hautiat barim ngimla ban ya ro ya ka jimba ngimla ban yo I ya ka jimba haki wei ngimla ban
Sngoba ya kiwe daka jingidu Chris. En rangit pin sngoba ya kiwe daka jingidu baman. Bad ka jimmane ya uksoi. Bad mintang idon kamban duwai. Baka bor Jisu kan stang ban tui sutir hapo jangi ka jingidu Chris kan stang ban sensyar yangi kanamba nginum long ka daw ban pinjot ya ka suka sain jangki ka sem jangi jangka imlang salang jangi namarngitip utrai Jisu ulas tang ban bishar sted ya ki briu hakanega juk kabab menda hakanega juk kabab menda nginang yosno shapanga jingkhlad jangki briu jingkhlad kindit kinsan jangki briu habun ki jaka ki briu ki bakam samla ki yap kindit kinsan kalam kano ka daw don buon ki jingjia ka badang jia saudong jangi bad kum juru Jisu dang maham yangi shapanga jingkordor banya jan badu kanamba ngindup long ki bakoi tongin IT ya baro jad ki jingsuni hapo jangi kamdame utiat barim hapo jangi balastang ban sutin hapo ban pinjot yangi tongin karpad ya Jisu hakane ki ukirish bakoi wa nirap yangi ban vengno ya kum kita ki jinglong baro kanamba ngin long ki bakoi haka jingim jangi Jisu ba id ngis ngongu yame nagabenda ka jimba nagabenda ka jingid ka jame ka batrekam hapo jangi sha yangi ko Jisu ban ai lahat yame kampura haka jingim jangi kramba mellong shisha utiat batimai ubahikai yangi daga jingkuid pat ka jing shisha enya ro ya utrai Jisu Christ